haki babon ki liang ju I haki bon ki pat ba ki patre haki jat kam ki baper bat barabor ki don ru ki pat ba ki patre ki kam ki bahe lani ki kam ki baret te hang ni hajan jong I don bat ki kapto kat nengut ki khot jong ka All Meghalaya Domestic Workers Union lani kita ki nong tre belasi ki baju imja nakajeng tre belasi lakalong kono ka bentaru te hagane kasi ka bakarpang namata jongki ba baro ki Domestic Workers Union ki badon hang ni hari India mata kasi ki penlong ya press conference nomor ba shwa ba ka election MP kan wan kin bo ya ka jingdawa ka ba khmat ba ka sarkar ka de ban itho ya ki kum kita ki nong trei di ba kam karpang wale se ka nomor ha baro iskata ki lai kendu jing ki babon te hapreng jongi mentangi don bat kit khot ka AMDW ke ban sapen sngowi khandiat ke ka jing kwa ka jongki nang ni sakman wat ka jing don kam ka jongki hagane ka kam ka bagitre ke ka jing bot ka jongpi mata siling ba ka press conference ka jing dawa hi jong ka union barobor ka ba dibu ba ka dai ba ka sarkar kan fix ken ya kata ka dor jing trei ka ba ngiru ngin yo bangin bakin bu ya kata ka dor ka ba biang ha ka ba ngiru ngila ban pentelon ya ka yeng ka sam ka jongi ha ka jing jongi ba mala ka singi bar kum jurung idawa ba ban kentop yangi hakata ka welfare board haka ba ngi kum kinong treying bre ngila ken ban yo bantalam ya kita ki welfare scheme na banta ka jing rap jongi haki ba bon kiliang te ka balai ka jing dawa ka long ba ngin yo ya kita ki kiwe bre ki lat ki jing ada kum haka jing jakatre ka jakakta ka jongi walangi tre hasnong ne sabar snong ru komot habangi don ya kata kala habangi don kata ka ai lane ngila don ya kata ka jing pen kham kti ka ba ngila ka sarkar kala itho yangi komot ngis ngu shingan ken habangi ya lentine habangi tre hak no ka bantaro kong nakaleng jong pila ban ya thu ki jing ke ba pisham hagane ka kam ka pilong mentamo bat ke ka ba ka don kam palat lese hanang ne sekamat ba don ka jing trang manyo ngakum ka president jong ka All Meghalaya Domestic Workers Union te ngakarpat ban ngapen sngau hi hakmat jong ka sarkar ba bun sin ngila submit bun ki memorandum kat hadu mentaru impat yo ya kata ka juba te memorandum kaba ningkong ngi yakun hi yakane ka wages ka dor bala jong ki nong trei jongi hi kombangi la fix ha lengba ka union hi bangi la de fix men hakani ha ka dor ar haja sanspa ha ka shikanta te ngi haban se bangin le daladi da ki union members bangin fix daladi ya kan ka dor namar beli yu ngila bu ka jingkentu hakmat ka sarkar bun sen ki ngimyo ya kata ka jubab mo manong ka respon na kaliang ka sarkar kat hadu mentaru beri ki menjor ya kan ka dor na nakali kimpan kidon ki bala menjur bat kidon ki ba empat menjur kasyong ha ki try ki ba ai bala kidon ru ki ba empat yo hireru hadu kan menta ya kan ni ka dor ken takade hakata ka benta hingi haban ya kren hakmat ka sarkar chapang kan ni hi baro kong nakaliang jong pi nalor ka wage ma nalor ka baisio ke pade ki jing don kam ki ba ka dang don kam pala no if we will speak about the wages no it's like a depend on the work. We cannot demand directly that you have to give this wages to us. So today's press conference is mainly we are speaking about the issues and problems of the domestic workers. This upcoming election, the new MP should take up the domestic workers issues and problems. So once we will get this welfare board means we will get all the schemes for the separate for domestic workers. So that is the number one. Yeah, that is the number one thing. So the part from the union, we are every time changing the wages and some are getting, some are not getting. So it's depend on the work also. We cannot directly to tell to the employees also that we have fixed it, you have to give. So according to the work only we are demanding to the employers. So if once will the welfare board will fix, so it will be come once only together.
kat kum ka jing pe nakatu ka kot ka ba phira amtasi kalong ba ki fi kawai ka de kat tulop bat kawai ka security ru kadon ne ka ina pilawan pensai kam ya te kata ken ka babung ong ke social security te kamor ka jing ada ka jongi mo kham tam kilong kami kiru kan thai haba ka jing tre ka jing ta ka jongi bar kom juru kom kiru kan thai phite phi ngi long kiru kan thai ngi long kami ka ju ko por te kum ngi ki babalai ying breu ko mot teng teng ngin yo ka nya kata ka live ha ka ba teng teng ha ka por bangi khon red khon e le se ka jing e ka jongi ngi syam ba chi sin hi bangi la e we hi bangi la don la ki khon red ka mot ya ka to ka kam ka ba ngi la e ha ka tu ka yeng ondang ngi ong le biang babun sien ngim yo sho oi te ka tu ka ke jing e na mar phi ha ki por ki ba menta wat tang ka belaru ka ba e ha bangin yo oi wala ka taru ngasyam ba wat ha ki cakasong cakasa ki jongi ki maulai area e makanar henre ki don ki kena samla ki bala nang ki bala start ki bala le kelas le sikil la pandap ki digi ru ki syem yong di usin jam bikin tre ku mangita namar balik ka jing kerdu kampalat te ka notam yang ngile ki bangi sung thu ba thong jing ke dai tang na ka kam ka bangin penyang ya ka yang kasam te kata kai lada le se na kalian ka sarkar kan bu ka ta ki kendon ba kum ki nong tre yung beru ki don ka hok bakin syem ya kata ka live bat kalong no kum ba kilong lam ki wi ki nong tre la reng syem live makanaru komot biang ka jing yo ma ngimla pa no bangin diman kat kum ka tu bangi yo re alis si pawa le se nak tu bangi ju yo kalalong ka jing arab jing ma bai live pat kan wan kan wan na ka sarkar kata kan pi bengi bu bagi jing dawa barak ka syong ha ka sarkar ka bastat kan bakan perkhat na ka banta ka jing don kam ka jongi ngim la bengi dawa hidala de le ngi kum ta le kum ta namar bale le sen ong wa ka kadan ka jongi kata ka kam ka jongi kam pat don hok bengi le bengi nyatai ha to khamat mo ngi bu bai tang ka jing karpat tang ka jing dawa le se la da ka sarkar ka shna kan ke hisin bengi la don ha ta kan kum bagi ong ajal la da ngi la yo ya ta ka welfare board gi ba board gi jing mentoi le singi la ban yo nam ta kan tang kata ka hi ke ban nak apor ka pon ju ban Social security scheme. ka jing so ngan kum ta hi ke chi sin hi bingi de ki de kan thai an plus ka taru kani ka de ka kam ka ba om de ka ba ong ba ngin chu ya de tang mangi ba ki trai ka de ka bangi de bingi bat ngi ba ki trai ngim la bangi li ong ki trai yeng ba ka por menta ka la kiu ka dor menta kum ta ngim la namar bale ngi la long atat ba ngi de ki ta gi on organized sector ma te ka mor ka jing dawa ka jongi ka long direct ba ka sarkar ngim la bangi le ong ki employers kim de ki organized sector ki badan da unong page ubadan bikin le rap plakat ki dawa we demand mo kata tak ngi hakaji so thu hi ka jonga kan te takada ngi long direct be na ka sarkar ba kan le na ka banta ka jing ya em lang kan ka jing ya biang breu lang jong barok khoi na ma ngi ki dong bala le se ngim la bad ong ba ha ba ngi thiet ngi kam ka ju ka yo ko ba utai batri office ba bangi ba bala ngi thiet ka ju ka do ru na yengi batri bala ba new batri office te kamut ya ki batri go kitre kam sarkar ka biang lada ka kiu khendia ru biang lada ka kiu kham shu ru biang hanre yap ning kong mangi ken ngi haban bahti te namar bale ka dor kham tam wat bayale wat tang ya ka dor trei ru ka ba ha bangin yo ki bun sinam kata ngi pen kiu ka ba teng arspa ngi pen kiu teng na ka hajar ngi pen kiu hajar san spa si benai kamot ka jing ka bangi haban thom hau to ko por wat ngi kan du wat bar kitra ki ong ba oh bala kiu kum ta kadang ba bangi thit machine kan le hi tu ko machine bangi shu plug phim dan kam shu kata kasem jing bha yang ngi batre ying bre henre ngi nem no ngi mansin marble ngi hab ya ka to kalinti ka ba ba ka perthai ka nang kiu ngi rung hab le ka kiu ka dor gumut ngimla ban ong ba ar ngulai ngut ki khon ba la kiu don itu le se kum khang ngi bam tang si kilo ngi no bam no si tang bala hiab dor la se khap tam le ka jing ko jing khya ka ba de ha khama do tam am da ngi dok na ka jing ka ba ka thong kham tam mangi ki ba dok basuk am la da ngi long kum no ru am ka bam ba ka jinang jing start kita ar ngut ya ka yang kasam ngi ju pen yang ka wai le ngi klet chwa kala long no kata kai kri ka jing dawa champi kala de na du isnam yo namar ngas ko ha ki isnam bala ada pro kala hajar khat lai na du hiba ngila te bakari ka government kala register ya kan ka movement ka jongi am nang tu hi la nang ya suki be kat hadu menta ngim pat ju don kono ka juba bat ngi kan men ngin sayo hi thara kam tu ngi la yo sngo na ka liang jong ki nong ya lamba khmat jong ka em jong ka all me kala domestic
workers union ki balapan pau ya ki jing ki jing ya kandu ko jong ki bat ba shwa ban poi kan election ki don ru ya ka jing kerman ba UMP ban sami khamat chakalok sabha un ya khun lam na ban ta ka hok ka jing dawa ka jong ki